Sashi sin pat pedeng sngewbha pi sha kaniga Good News TV channel but naga benta kaniga program haga bangin yo bane snap yiketu kat ni ke Jingpuson na Ka Ktien ke U Blei ngai U Blei pi baro ki balap pelat ya ke por ke kodor ke pi hapdeng ki jingbun kam ngai but kiwei di ki jingdon ke jongi banle Henry pila shimi kalat ban snap ban shash kor kindian U Blei un kirku naga benta kaniga por ke papi pila pelai Ka benta na Ka Ktien ke U Blei hakini ke step ke mga kwa begini puson lang ke ba ka kyrteng ke jong ka kalong ngalong ke Jingmihpat bat ke Jingim la pensyong ye ke nongrim jong ke ni ke slok na ke gospel ke jong Ioannis ke lenong ke ba khat wei ke khat ke ba khat nyo shwa begini ya chakmat ye ke ni ka Jingpuson lang ke ni step tung ini bu U Blei ke jingdwai ngi aingu emi ko try na ka benta ke ni ka step ke ba kerpang bat ke ba thamai ke ba memela penyo hangi ngi aingu ebe ko try ke ba mela ri yangi lengba ki sngi ki por bat lengba jong ka miet ke ba lit no shedin bat ngi aingu ebe ko try bangi yo e ke ni ka lat bangi ne snap bangi ne shash kor ban puson ru ye Ka Ktien ke ba em ke jame pendap yangi a try do men si mu jame be ki ke e baro ke bangi ngin pendap ha ke ni ko por kinlong na ka benta ka buram ke jame shim ka buram shela di ko try ha ka kyrteng U Jisu ni duai amen Ka Ktien ngalong kalong kata ka jingpen bena yaladi ke mangalong ka ba shon jor bhai kata ka jinglong kentang lani ka jinglong kerpang bat ka jingkrau ka buram jongka U Blei u ong ha u Moses ngalong ubangalong ka ba mod u ya thu ya ka kyrteng ke jong u lani ka identity ke jong u habala kili u melong u ei lani U Blei u de U Blei u juba u Moses u ngalong ubangalong hangni ru U Jisu u batai yakani da ka kamba u Lazarus u briu u balayap kata u bomdan ke jingim shu la sngi lenter Henry U Jisu la ong ula pen empat yu kumtaru U Jisu unle ya ka jingim ke jongi ke mama u ula mihpat un pen mihpat bat ai jingim pat ya kita ki balayap ha u unang pen em jongi ula yap bat la tep yu ka jing tu khana shapang jong u kalade ban ko tang katta ha ka jing shisha kalade ban ye sriem lang bat ki wei pat ki jing tu khana jong ka jingyap kita ki blei jong ki jait niam ki ba pher ba ulayap bat kalakot penban da ki remyang shentur jong u hi ulaong shisha nga ong hapi lemda iwei isembai keu ida hap ha ka kendo bat ba iyap ita iyai sa marwe Henry lada iyap isaino bun so gospel Ioannis ka bakhat ar pusaw ka khot U Jisu la ong ba udon ye ka jingya dei ka ba jan bha bat ka ni ka long yeng U Lazarus ka Mary bat ka Martha ha Bethany ha ka lenong ka bakhat we ka gospel Ioannis ngi syam hang tu ba U Lazarus ula kempang jur bha bara ka bakum kata ka por ha ka kim khait ki henmen ki jong u laong bakila perkhat an phai shanu ban iarap ban light nakata ka jing shitom ke jong uparau jong ki but omdan da ka wei pat kalat lani ka jingkan mau ka ba hakmat e na ka benta jong ki light na ka ba ki mut bat ki perkhat ban phai tang sha U Jisu u ba ki ngej badai tang ma u ubala ban iarap ya upara u jong ki na kata ka jing shitom ke ba u ya kendu ngila hang ni ban muddur banamar ka jingya dei ka bajan ba U Jisu udan bat kini ki laingot ti kumta marmar untang shuyo sngew ya ka kubor syapang U Lazarus un mare bran kumbangiru nginle lara ka don ka bakum kata ka kubor na ka benta ki ba iet ki bat hoin ki jongi hause ka ei ka bangilap hang ni ka long la ngin puli ka khot ka basan bat ka ban riu la ya thu ba U Jisu Maria yo eka kubor syapang U Lazarus ulanang sa penban sa arsngi hakat aga jaka ka baudan mudur ki parlok ki bi U Jisu habu yo asngau bau best friend u jong u parlok u ba i u jong u udan apring ka jing shitam ka bajur hakat jaka ka baun mare bran benlit syau long ulanang sa bau nang penjelan ka jing sa ka jong u kata aga jaka sa arsngi lada dei haka jingmut ke jonga ke jongpi hakini kisngi lada don ki parlo ki ba i ke jongi ke bale kumta
ngila ban jin dala phoino la ne ban don da ka mai pat ke jingmat ke jing perkhat mangi tele sing inom le kumta kumau Jisu ulale tamau Jisu pan ulada keren lupa ka khot ka basau bau ong kumni kani ka jingpang kan lam sya ka ban yap ban na ka benta ka buram U Blei bat ba an yo ban pendan buram yo khun U Blei lingba kani udon ya ka plan ga bakham kraw bat dei namar kata baki jingmut ki jongi kimya dei setia bat ki jingmut ki jong U Blei bala ki jingmut ki jongi kilong thek kum ki jong U Blei ngadangit bat ngakermen bale singin yo ishibon ki jingmayan jong ka Ktien ki jong U Blei bat bangin shempang ru yaka U Jisu u keren hang tu kerkhot ke besawang bagani ke jing panggaram lam sya ka baniam bat le si haka jing perkhat jong kita ge bawan ye thu ye kani ke khubor U Jisu kila banong bakam long kala kam shong nia namar bu niu briu menta ulayap per ula don haka jing tep kidan bun le si ki por ke bau Blei ula tenju ye ke jinget ke jong iru kum ye ke jinget ke jong kini ki hinmen ki jong Lazarus bat kam dei setia namar kata ban pen khuslai yengi penban ladalong ka bala bat ka deiru ban long ka bala ai ka jing shisha bangin pendan buram yo Blei bara ka bangin nang pen klain shu e ka jing dei ka jongi baru Blei pi larau Jisu unle thekkat kum ka jing khmi lanti ka jong ki briu ha ka por nga shi ong ngi ka we ki Ktien bala do Blei ule thek kum bangi ngi keren na ngi muddor utau num dei setia U Blei namar bau Blei umla ba an diktit lane an batai u deki briu U Blei u de uta u batip ong ke Ktien ke jong shua bangi ngin perkhat ye ke ke bangi ngimut ban perkhat U Blei ula tip shua u tip ki jingmut ke bashapo du ke jongi kat notam kham tam lele ban pe ye ki pat ben riu ye ki jaj ben riu ki baper ki badon ha ke ni ke sni jong ka perthei U Jisu hadien bola ong yikini ki ru ulaya tu haki berula ong u paralog jongi U Lazarus u yo thia bat ngan lek ban kersiu yo u yo thia ong U Jisu bat ngan lek ban kersiu yo u ki senrante kila ong yo balada u yo thia te unsa yo koj kabamot ba lada dei bo yo thia te unsa kendit pat na kata ka yo thia Henry ulayap te kila mut ban ong yo kumta ban maru Jisu ula ong yaki ba U Lazarus ulayap Henry kila perkhat ba umut ba usyo thia kimut ban su ong U Jisu ba U Jisu smutu ba U Lazarus u parlok u jong ulayap kum ta U Jisu ulayat hu syai kedar haki u ong U Lazarus ulayap Henry na ka benta jong pi nga kemen ba ngamshem ladan ringkat bat u knang ba pinyo ngai yang inyale sya u pi ngamut tu ka por bala U Jisu udon ringkat bat ki kata ka jingyap ka jong U Lazarus lan ka jingjia jong ka jingpang jur ka jong u kanam don ni ka jinglong significance lan ka jinglong ba kordor hadu kata bangin yitu kana namar ba kalalong obvious baki briukin sngotu bala U Jisu udon un polite yau ni uparlog jong u na ka bayap henry ka jing up ka jong U Jisu bakita kabajia kanjia na kabenta jong u kala penlong gi babun ki badan hangta ban reading lane ban perkhat mai pat ya ka jinget ke jong ki how ni U Jisu ubaki kila bud baro shikata kini ki ju ki jing penshai ke jong U Jisu utra jing U Jisu ukran yangi kum ki banget nakapor syakapor ban penken mawi kini ke jing shisha ka bakraw bau try ulong ka jingmihpat bat ke jingim parlok ke bei ni em ka perthai ke bun sin ni don hapring ke jing khuslai bat ke kutlat bat ki don lele ki briu ki ba don hapring ke jing ong bat ke jing rai ke jong ki shimat ki ong mangim nget shu yo tau blai namar bangilamat ke jing ke ba don shu balak ban batai hoi kum ki para briu le sing nginom la ban kot bor ban sngo thu ala ne ban shempang ya ki ba kum kita ki jing shem jong ki ba bun ki bangai henry nga don tang ka wei ke jing ong ba kata kalong ba kita ki jing ki jing tinju ki bangi kendu kinom kraw palat ya ke jing kraw ke jing Blei ubangi ni mani bangi shakri nama kata kada U Jisu kwa ba dia thu e ka longging ke jong U Lazarus ba ke jing ke jong U kam kot tang na ka benta ba une don ringkat lembat ki haman la ki por henry ba don kham tam ha ka por ka ba ki kin sngo thu
ba pleng ke jing i ke jong u ka day wat hadu ba ula ban le ya ka ke bang ngimla ban mudur ha ke jing mud brio ka martha ka doni ke jing ar ta tien bat kawang ko try men let kli shu le ayui ka da ke jing tep ka bala saus ngi men ta ba ula sma jisu ong ba pan yu ban yu i ba pan tep ru banga ngalong uta ubala ban long ke jingmihpat bat ke jingim na ka bentai jong kita ki banget yu ka dawana ngi men ta kum ki banget hadu kat nu bangilang ngam jeliu ban puson bat ban ngam ha Ka Ktien ke jong U Blei bat ban tip ru shu ya ka bor ke bari ke jong ka ban long ke jingkir khu yangi bat iwei ru kumju ke ban senda jongi ngi ma ki sngi ke ba bun sin ki jingpen shoi ki long ba ngin compromise no ya ke jinget ke jongi bat kiwei ki bor ki ba yele persha jong ke pertei arong ifi ka suk palat ban le kumta namar bau baman ula depan krek lupai ki strategi ki jogu ki ba pher ki ba penlong yangi ban perkhat ba U Blei ru ulong kumbalong lem ki weipat ani nganong ipi kumbala le ka ba phlai u Lazarus udon ru ban le na ka benta jonga jongpi ki banget ho ka don kam yangi tang ka we ta ka long ban pen scam ye ka nong rim jong ke jinget ki jongi long kat balong wan ki jing e kat ba ki wan ki jing tenju ki ba kraw bat ki ba medding kat ki ndeken ma ba kinam de ban kraw palat ki jing kraw ko jong Blei ubang ngi shakri Blei ni arap ngi leng ba jong ni step leng ba ki jing slok ki ba lyngkot Blei nai bor ngi mangin ken mau ken diang bo U Jisu try jongi ulong ke jingmihpat bat ke jingim Blei na ka benta ka buram ki jong u amen tung ni duai sa shi sien pat ko try ka ni step jong ni sngi ni ai ngu ye me ba malapan snow yangi ki jing shisha ki ba dona Ka Ktien ki jome ai bor yangi ko try bangin ken mau na ka wei ka por sha ka wei pan ba melong ke jingmihpat bat ke jingim bat bangin yai pen kre kum ki banget ko try bi padeng jong ke jingele ke jongi ka thma ka ba kynja man siam ka ni ka protei bangin yai ne scam ko try bi ha ki lyngdoh ti ki jome ba men lam yangi sha ka ta ka ri jong ke jing kular iarap yangi kat bangirang pen kre banginom sha rong no ko try haki rong pong ki ba bun jai ki jing pen thami ki jong upaman bat scam yangi bat pen dap yangi no men si mu jome namar ka kyrteng ka jome U Jisu ngi duai amen